Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Uba lektor dekar ubade unongwat RTI nakasnong kli menteriang East Jante Hills District ulami padba lingba kilat pathai kubor ban penpau baka jubab jong ka RTI ba ulayo na ka office jong executive engineer ka office PWD kli riat division kam Ïahap satya bat ka Jingshna rong ya ka Surok Jalyiah bypass hadin balamang pisa lai Klur tingka ban Maramot Ïaka ni ka Surok habakran cekila pathai kubor haka santrik ujliu 8,000 apusan hasilong press club uba lektor dekar ulayat ru ba kabapenlingo ikipad ba kalong ba kasura kabahe mensyua hinyomitar Hynrei mentapat kalapenrit syakasan point san not mitar bat nalor ulaong ru ba kajubab RTI kalapenpau ba kajingreben karong balasyang ya kasurok kalong arpo Hynrei hababishar ya karukam siang rong kapau ba kajingreben kalong tangkumba shipho bat kumba kalong menta kani kasurok kalajat kat baha kabayade bat kasurok kabapeniaso nadu kli mentriang syadu kasnong narwan uba lektor ulabu jingkeliru syanu kapisa kalaja wat haba ladep ban mang pisa kumba khat khandai laktam namarba ka jing Maramot ya kasurok kam Ïahap satya bat karukam mang ya kapisa shu uba lektor ulaong baun sa ujor siya kayeng bishar high court halor kani ka jing T.3 ya kasurok knang ban penyo ya kahok jong kipadba kakerteng jenga kadai bak lektor rekar naga sinong kilometriang East Jante Hills District menta niwan na East Jante Hills ban pensyai pai ba ha kabiyadai bat ka jingtip ka bangilayo dan baga right to information ka bangilepan nau executive engineer PWD ka bahapa ko clear East Jante Hills District namar ka ka penlong yangi bangin wat jingtip dan wat benya ha kabiyadai bat ude Surok kabanengkong de Jalyiah bypass road kumangitip bat kabaar de ka Surok ubas dang na kasinong kli menteriang bat pankut Haduh narwan di uniu Surok labon pun senem kimsim la repair Hynrei ka penlong yang bangan pak da application chau executive engineer bagi de ban Maramot no yau tu Surok ha ka khat santrik jong benai Januari of senem ara cara pusau Hynrei hadin kat tu kat ni benai di kilayo ya ka sanction bat menta ka jing pentre bat kila sedang ban repair ya untuk Surok bagi tip Jalyiah bypass di hadin ka jing pek beniak hadin ka jing yoi ka jengi ba balai untuk Surok namar mensyua ni ba ka size ka he mo di menta ki penrit di nanta pada nalor kataru kajing siang rong kabas tangha di kapenlong yegi bangin wat da kajing tip kababnya namar babale uniu Surok de kitsnam jogi padba bat khamtam hakayo kakot kadai lempa jang Surok bat ka ya kendu jing ye shibun ye ki padba balik bawan na tu Surok bat khamtam yegi kena school khamtam haki porlior ki ya kendu jing ye bat kimat jing ye shibun lemba kajing sniu tasam jong tu Surok di kapenlong yangi bangin wat jingtip kababnya lengba ka right to information act ha kaba nila kili ba katlo kilayo sanction ya untuk Surok na kabentapan repair ya Surok Jalyiah bypass road di kajingkili hangde kalong kunde under the PWD roads and EC division clear west with regards to the Jalyiah bypass road from Jalyiah to Mukhep. What is the total budget sanction for repairing the Jalyiah bypass road under the jurisdiction of the executive engineer PWD road and EC division clear? Reply hangde kalau like Klur. Haduh like Klur tingka ki layo ya kane ka budget sanction na ka benta ban repair ne ban penpha no ya uni Surok. Ti ki contractors ki don haduh kumba arngut bayo kam na ka benta ban pentrei ban repair ya uni Surok. Di handi ka sanction Haduh like Klur di handi kadon rus kawai ke jingkeli ka bangkeli what is the width measurement of the Jalyiah bypass previous road and the newly which been repaired it is the same yes or no if no kindly note the detail of the previous width measurement of the road
reply, previous road is 7.00 meter and newly repaired is 5.50 meter. Di kani ka jubab kalong ba ngi ikwa ban bu jingkili ya katanat ka badepe ba balai ki hapan penrit ha kabeyade ban repair ya udi usrok namar hagi por ke beladep ya ka ki ai hadu new meter ka jing he jogi size ban repair Hynrei menta don na tang kumba san point san meter. Di bat kajing kili ke basam ni as per the DPR, what is the thickness of the block topping? Reply 20 mm. Di kaniru kalong ke bas ngau pla bat ke bas ngau lungok bat ke bas ngau syutia ba ka jok por. Marhani ka reply ki ong ba kajing siang rong bat kajing aip siang jong ki yo tu surok kadai Haduh kumba arpo meter arpo mm mo Hynrei kajing si siapat kalau touch ko dan undang kajing stang ka syapalat ti kaniru ngikwa ban tip ya ka jubab ka basai bat ngikwa baki pat ba jongi ngikwa ban sai ba nang ni smat ngin sa diman baki dei ban letheu hatu ka dei nem kajing sisa ba ki le bat ki siang rong Haduh kumba arpo re kajing i jongi ba kamdon markas tang palat kani ka jing siang rong ka jongki te hakabi dai bat kani ka Jalyiah bypass tang kani ka ba nyibu kani ka jingkili Haduh south li ki jingkili ka menekong kani ka budget sanction but ka ba ar ka dai ki kontraktor ki bayo kam ban pentre yang ni Surok Jalyiah bypass benekong dai ki iba rimiki telang nagasnong mende hati ka ba ar dai ki igong Robina Swear napo Klur is. Di Surok udon lai Haduh 1 kilometer. Uba sedang nadu na moku Jalyiah mo bangitip yang tu jaka ka de mo waku bat Haduh ha mukep. Tiga T.3 kala jandep artat bat menta kala poi shadu pu sam janga sinong mukep ban menta kala jan pendep. Hynrei ka bas ngau lungo kalong ba kapi ka budget sanction Haduh lai Klur Hynrei balai ki siang stang pelat yo tu Surok. Kata ka de ga jinggeli ka bangi kwa ban bu hande ya katanat ka badai pek but nakaliang jogi kum di pat ba mangsud sinong ba dalele ru nginom lapan priang ya ka diga jing T.3 torti yaw ni Surok nalor kataru tangkat no kila de ban repair yaw ni Surok Hynrei ni Surok ula sedang biang ban jot ratai menta was new biang bat ula jot biang namar kajing stang pelat kajing siang rong bat kajing aip siang de nak kata kadal ba uni Surok tang ban pendep ru tang ban pendep ru 4 pendep ti mentau tu baladep ula sedang biang banjot ti de halor jong kata kanom rim ngi kwa ban pensai syapiu pat ba namar baro bun nak pedeng jompi ki pat ba mang sinong ki bakeli ki ba phone nga ba balei ni Surok bat balei ni syai konsuat kumni la bun teligi snem nyimyo bat menta balei ustang bat balei ki penrit ya ka size ba ngiyo kan kum kading reply now executive engineer ba kadega Jingshna bakila reply hoi ka reply hani ngong ba kadega Jingshna Hynrei ka kom pentreng kam pade kamlong kababha bat kani nangni ngin demand baki dei ban trei biang sachisit na menta ni Surok mar dakile kumni ni kum di pat ba mangsung sno nginom nge dalele u ti nalor kata ke don ru sawei u Surok uba sedang nadu katai naupu usam joka sinong jogi naka klik mentriang kubangi tip kalat Jalyiah Haduh ha narwan ba penyeso bat Jalyiah Haduh narwan de uni Surok mar ngi nado hakini kindriu hakini kisan driu snem balade ngi don hakini jingumo ba bale uni Surok ma ngi kwa ru ba uni Surok udei ban bha te ngi ngimtip ba ka ega Jingshna ba pai ba ru kwa ban tip ya ga Jingshna dai nak kata kadau alapan ya kani ka jingkili ngala kili hangne nap hapdeng usnem ar hajar khat prabat Haduh ar hajar ar posau lakat no sin layo sanction ban repair yaw ni Surok bat hatu ka jing repair kalong ban airong ni tangsu repair kumto Hynrei ka reply hangne ba kila ai ya ka pisah kila pelai pisah Haduh kumba license na ka banta ban repair yaw ni Surok di kapisa ka benengkong ka budget sanction ka benengkong kani khat saulak sau ar hajar hendai spa ndri kuwe tika
Nanta hakasin ngabaar arlak sab khandai hajar praspa khatsan ka. Hakasin ngabalai pat arlak sab hajar praspa niu pawai tingka. Baro katotal hangdi kala dunang la kumnu kaduna satang kindiat ban poya ka arpulak kat khandai lak tam mo ti ka jingkili hangdi kalomba chanu gani ka pisa kaja bat kumnu la repair yaw ni Surok aka jingi hi jadi license ka jing repair nganur panom hangdi ba ki pai baru kila sakhi ya kane license ka jing repair ki repair Haduh tangkumba lai pick up usia tangkata ka jing repair baka jing tray torti bat ka jing henbig ka jongki yang ni ki pai ba nong chong ha ka tega thai namar ki pentrei torti palat nang ta pada ki nuksa ki pentrei menta hadin sitayong tu Surok ula long biang unjuk ula sniu biang di kalong ka ka bom mlawan pediang andang ila tip ya ka Jingshna Haduh license ki layo ya ka ne ka sanction ban repair ya ni Surok Hynrei balai ba ni Surok Haduh mentar udang long be unjuk di ka jingkeli ka bahe ba ni kwa ban bu hang ni ba syai ka ni ka bisa kaja bat kumnu ki repair ki issue repair tang ban pendep ya ka kam tang ban pen report tang ban yok sa Hynrei ni kum ki pai ba daleleu inam lak ban priang ya ka ni ka jingle torti ka jumki bat ya ka ni ka jing pentrei klemakor ka jumki ba bat ngila keli ha pedeng jong ni usnam hajar kat pra Haduh hajar pusau kat nungut ki kontraktor ki bala yo kam ban pentrei ya une Surok ban repair mo ban repair gitu nilayo kani ka jubab kidon armut ki kontraktos ki ba pentrei ki ba yo kam ban repair ya une Surok banengkom de ba borin shadap na dikia is baar de penwan shadap na kasinong narwan balai de penwan shadap hi na kasinong narwan di kani ka Jingshna bat kani ka cip ka ba nilayo pediang ba kipai ba pilak senguthu menta bakani gade ke jing pensai ke jonga katum ka jingtip bat kini gade sakhi ki bangalayo napok ka office napok ka tanat ka badai pek ha ka biade bat kani uni Surok di nakaliang ka jongi kumupai ba nginom tip ru ba Haduh lanu kin stang biang ban repair biang ya uni Surok Hynrei menta katum ka jubab ka bagilayo ba kila adep Haduh license ban repair Hynrei ka jing tre ka long be kumjo bat Surok ulong be kunjuk ba umbai rat watak kendia tru umbare takadau ngi kapelong ngi bangin wat benia Hynrei hadin bangi layo ya kani ka reply na kaliang tipat ba babon jom kinong soknong jom ka tega thain kila phone bat ki kloi ru ban ya don bat ki ong ba ki kloi ban ya don mentalang bat ki na ka benta ban ya fight ya kani ka ha ka be ya dei bat kani ka hok jom ki pat ba nong soknong ba uni Surok kadai hok jongi bangin yo Surok babha bamiet na kabenta ka jingsuk jongi nanu pi kena school Haduh kalai kawan kham tabi kali ki bayat bayeng di bat ngin sayalam bat ngin sa lumru ye ki pat ba da ki spangut ki pat ba ano pi ngin lum na ka tega thai na kabenta bangin ya chikmat bat ngin ngikular bangin tit jingkhan hapo ka haikut badon burom na kabenta bat pha tuklar ya ka ni ka kam marba kapisah ni baro kabangil apan RTI handi niyo Haduh kumba lai Klur khat khandai lak tam ye kani kapisah kabadengkong kadai jong ka Jalyiah bypass road bat namar kani kan Haduh benta kawai kadai lai Klur na benta ka Jalyiah bypass road nanta ka ba kadai ubah sedang na Kementerian bat bakut Haduh narwan ti kani ngim lapan priang bat ngin ya syakmat bat kumba ngala kular syapi upat ba namar bon na pedeng yupi bala persang ban phone gi dei ngaong happy ba ngin sapen krek ha bat ngin sa lum ya kan jingelang na ka benta bangin lek bat tin jingkang sapo ka haikut badon burom na ka benta ban pha tukular makani ka dei ka hok jong uwe po we nong ya lenti na te Surok bat ka dei hok engi bangin yok yo Surok ba ha ti lada kimla ban pentrei ti balai ki kuak bantrei kata kane ke cigeli bat balai bakat tenat kamyo jingtip ya kane kata kane ke cigeli bat kane ka pisah lada kim trei kamut ba niru nginam lak ban priang Ïahap hiban petrei bat yau ni Jalyiah bypass road ru gumba kena asiang stang bahang tu tina kaliang jingi ginom ngej bat nginam lak ban priang ngin sa diman na kibor ki bahalor na ka benta ban
ban phak penteri biang sa ban phak penteri biang sa chisin mar khani kalong tang su T.3 tang bandep di kani kalong ka ka ba ni nom lak ban priang mo nakaliam ke jengi namar bakumba upat ba nang soksinom jo kita gitai kikwa ban ya don bentalang ban ni te ngiru ngin sa perkhat ba ban ngin sa perkhat dak no valenti bagin yai bat bagin don ba ngin ya sign lang hatoi ka application naka bentaban phak lar po high court don bro ngin pala lanong menta lanong gilai Hynrei ngin sa don ka ching penkret ka ba biang ba naka bentaban ban yo ya ka di ka hok jong wei po wei nong ya yanti jong utei lembang utei Surok em ngim pat lek mi la namar bali house nem ku mang oi fi house nem ara cha ap sau ngala phak bun sin ya di application nak bentaban Maramot Hynrei dah kan bom tip ka jonga ba la license kila yo repair ya kila yo sanction ban repair yo Surok Hynrei ba ka Jingshna ba di claim repair untuk tangban dan hukum di tangkalian tinggi empat lekmi caka caw menteri badai kimi ya kan ni bat ngimdon kam dulu ban lekmi caw amar ka office ka don be clearian ngilayo ya kan ni ka jubab kasak pat hangi bangin yai dakaan naka bentaban pendio ya kan ni hok jong pat